Wat bam sap haga jing im ka jonga bu ka jong pi lara pi don haga no ga position la ne ka kerdan haga jing im ka jong pi wat jum len ban bam sap lara pi dei u lawyer wat jum len ban bam sap lara pi dei u pulit wat jum len ban bam sap lara pi dei ka government ka pasin shar haga state ba ga jella ga jing wat jum len ban bam sap namar ka ktin ga jong blai kala dap ban ong lupa wat jum len ban bam sap Lada pi pulen of Deuteronomy kalau nong bakat ndreu kalau bakat kendai pin lap ko ong kumne men nom pen kenriang ya ka jing bishar me wat nyau shiliang khmat wat bamsap namar ka bamsap ka pen matla ya ki khmat jong ki bastat bat ka pen kelador ya ki kten jong ki bahok ong ga kten ga jong blai hang ne yo I ba ka kten ga jong blai ka krenshai men nom pen kenriang ya ka jing bishar haba don ka jing bamsap ngoi pi ka jing bishar ka khadar ka kenriang ka jing bishar ka khadar ka kenriang lada pilek syakut bat ki lawyer hagini gisni lada don ba pen bamsap hang ta kata ka jing long ka shisha kanam don shu la don tang ka jing ya thok ya syukor hang ta kam don shu kata ka jing bishar ka shisha namar ladap ban pen bamsap ya u lane ya kata ka lawyer dei namar kata kum ki lawyer lada ngi don hakano gano ka position ka jing im ka jang jampi wat jum len ban bamsap la kalong hagi pulit la kalong hano ginoru ngong ipi wat jum len ban bamsap namar ka ktin ke jong blai ka ong ka pen matla ya ki khmat jong ki bastat bat ka pen kelador ya ki ktin jong ki bahok wat kia kita ki bamut bantri baru em lada la aina ka pisa habala pen bamsap ya ki kin keladur wala ki mut bantri baru kim tresho kat kum ke jing temu ke jong ki namar wala dep ban pen bamsap ka kten ke jong blai ka dep ban ong ka ba bamsap ka pen matla e ki khmat jong ki bastat ka ba bamsap la pilong brio kwa ban trei hok kum upulen la pilong brio u ba kwa ban trei hok kum lawyer wala da pilong brio ba kwa ban trei hok na bata ka ri ba gajat ban reu la da la pen bamsap ya pi la pen matla e ki khmat ke jong ab jopi wat sha ba ki khmat ke jong ab jopi ki sha pen matla da ka ba bamsap wat sya bagi khmat ki jong ab jopi kin sya pen matla da ka bamsap namar ka ktin ke jong blai ka khang ba onem bet ban bamsap kam de yang ai pi kum ki banget ki jong blai kam de yang ai pi kum ki shakri ki jong blai ban bamsap kam de ka babha don way briu ba fun yang a namar ga ne ga de ka por thap bot utau briu hong ka phane em bangangan sim ya ka pisa ban ngan thap ya ka vot ki jong a hauta haga jing shisha ngamut ban thap ya uta uwei pat u kandidat u jonga hendai namar bau neu ai pisang ala thap uta hato ka bitnem ka tang oi pi kala dei ka bamsap ka jing temu ka jong pi kala dei shawai ka jing mut jing berkat jing pi kala mut shawai hendai namar ka pisang la thap shota ken mau ka ni ka dei ka por election ka dei ka por ka wat kita ki nong thap bot ki bamsap la da pi dei ki nong thap bot ru wat bamsap namar ka bamsap kam dei ka ba utrai usngom ha namar ka ktin ke jong blai kong wat bamsap namar ka bamsap ka pen matla ya ki khmat jong ki bastat bat ka pen kelador ya ka ktin jong ki bahok ka jing themu ke jong tau briu ba fon u ong bangamut ban thap shawai henry namar ka ne ka pisa ngala thap shawai pat dei namar kata la dei long kum ta ka jing im ka jong ab jong pi la da pideu nong thap wot ru wat long ki bamsap la pideu ba belas ngiru wat long ba bamsap la pideu doktor ru wat long ba bamsap la pideu ka nong hikai ru wat long ba bamsap ha ka no ka kerdan ka ba pipidan wat bamsap namar ka ba bamsap utrai unum skobhai ka kum kata de namar kata haba ngilong ki khon ki jong blai ngilong ki nong bot ki jong trai yala ka jong ka hok ka jong a bu jong pi bau trai dong the shu ki jing ker khu namar ka ba bamsap ngoi pi kam ju pendap ya pi hendrai ka dang pen kwa shu kadang pen kwa shu ya ka jing im ka jong pi de namar kata dala ka jong ka por ka jong pi hun kat ka bau trai la ker khu ka jing im ka jong pi kata ka la byang nama ta ka jing im ka jong pi wat nam kwa shu ya kata ka bom dei ka jong pi wat nam kwa shu ya kata ka bom dei ka snap ka jong pi hendrai hun haga e ka bau trai la dep ban ker khu nama ta ka jing im ka jong pi wat ong ba ka ba bamsap ka dei ka ba hendrai ka ba bamsap ka dei ka basniu ko ki para shakri ho trai to ngin long ki khun ka jong trai ki ba ya ka ba kum ka kten ka jong blai ngai skam pi osgo ni ka kten ka jong blai to blai dong ker khu ka jing im ka jong pi amen.